Kum Shibanta ban pedang ika jingwan long breu utruai Jesu kum unang penem ke perthai kari Bhoi polis kalak penlong ika Jingrakheh adavan Christmas arjar arphuai ya kate ka Jingrakheh la penlong ha ka janmet jong ka khat sentrik nopra ha police reserve ri Bhoi district nongpo pada kate ka janmet kari Bhoi polis kalak penlaj ru ya ka Jingrwai Christmas ya ka balai kerteng Emmanuel la sakhilang da ka jindon ka deputy commissioner kari Bhoi district ka kong RM kurba USP kari Bhoi district uba si serti lembat kiwi-kiwi ki he pulit. Bat lawan bensin bentalang di konswat jongkori Bhoi Presbyterian Synod Children's Home, Government Boys Children's Home, patna Government Girls Children's Home. Ki balak simbenta syurham hakati ke program da ka Jingrwai bat ki jinshat, balak pensit pensikan syushu ya kati ke program da ka Jingrwai Christmas, lingba ka kunhuntam ahava. Bat nga aingo si kat day ya ki kini police officers rangkat lang bat kinang boat ki jong ki baro namar ba kilale ya ka kam ka ba kraw bah ngayas ngo ba kilay late keleng man pelong ikinigi program na mga tip mo ka kamram ka jongki kalong ka bae abha bat nakatuka music video ka baki Pyllait man ta sngi ngiyo I ba kakam ka jongki kalong arpusaw kanta into 7 days kim dan kata ban ong kum mangibro ngidang yo mo city handray maki kihi ka dinga service throughout mo bonsin kim yo ban le ya kata ka Christmas na ni ka New Year but family ti kani ka kalong ka ika jing burom na kalyang jongiru ni really respect ya ki police but force baro ki ba don nam ta jongi ka safety ka jongiru tinga ai kublay ya pi baro ki ba organize banga sokmen ba haba pia don kum kini ki activities habo ka department kapen I ya gajinya jan kapen wanra ya gajinya iwe kam tam kita len ba pher pia don pila banya sei perthai hang ne tenga ai kuble ya pi baro kirang ba bet kilong kumi I kong singkli tu belarwai kong pi biang bah best bah but ketmen pinang yarwai be iba man kapor but ngila experience ya kata ham bon sin gini gi program national events jong irungi la invite ya pi baro teng ai kuble pi baro ngakarmen each one of you pindan ga Christmas ka ba long meaningful ka Christmas ka ba pio asya ta ka jingkemen day tang na kirong pong day ka jingkemen ka mensim teng ai kuble ya pi baro ket bok ket ruang ba pinya sya ya klan pen ya one pai pat house number mai da ka mensim ka ba sngohun da ka mensim ka ba tip bre tip lay